Shubor nakaslem jong unongsan hima. Gihinong kitkam jong National People's Youth Front nong po block jong kasang National People's Party hapok jing alam jong uba Drumlin Lempoy como working president baru uba Linus Lingdo como president menta kasngi gilalit ban kendo yaga kamiu kpa jong samla walenda binong bam kwa hidwar ublay haki yingsa ka jong ki hakasnong nonggagang marngar kom shibenta ban pen pau bakum kaseng ka don ringkat bat ki bahiyang hasam ka kor ka jat halor ka jingdo no ka bakendet ka jong ki yala ka khun ka baki it hamen sim kite ginong yalam kilapan pau bakum kaseng ka dap ka jing sngo si ba jing sngo khia ya ka jing khlat ka bakendet jong ka samla walenda binong ka bapuli ha ka skol ba Modi University jong ka jila Rajasthan ban pen pau ya ka jing sngo lam ya ka yeng ka sam na du khpa ka kami ka henmen bahe paru ya ka kor ka jat hi bor ka we kila ongru ba hukum kani ka por ba sngo si kem don bun ki kentien ban phaliu ya ka jing sngo lam rei tang ka jing duai ba ka yeng ka sam kan yo ya ka jing tngen men sim na ka jing do no ya la ka khun ka ba iet ka ba thon ha kani ka sngi na ka lyang ki te ginong yalam kum ka dak pan pen pau ya ka jing don tengkat ba ki ba hi nga sam kila IT da ka song pisa sho khpa ka samla walenda binong bam kwa hidwar ublai shu na kalyang ka seng ka karparu shi ki bor ba halor jong ka sarkar bagin shim khya na ka bantaban penyo ya ka jing bishar ka bahak ya ki bahiyang asam jong ka samla walenda bar pen pauru bakum kini ki jingja kim dei shu bandang ja nang ni shakman bar ba ka sarkar ka di ban shim khya ban thawi ki lat kilenti ban penti kana ya ka jing long shangan jong ki wei pat ki khon samla ki ba puli ba tre shabar jong ka jilla nakaliang jong ka National People's Youth Front NPWF ngiwan hanem nakasi hing jong ba Ruby kum kadak jong jing sulam ba jing susi ya ke ga pelaja ya isamla walinda binong bang kwa hidur blay ibli kun jong bay Ruby ibu syong masa hane nong agang marngar ribo district ibala lek pule setai sa Modi University school ba Rajasthan Nagliang jongi gipen pau kajing sulam kumahane kapor aba susi te sikentin arkentin habede bagane jingja kumbalay thu dai ba Ruby bagay gasem ro kawai baki ong ba kimla satya ban priang yak e ga bar kating school ba ka ong baka khun ga jong ki kala dibi ba susai Henry kadon ke ka basal det kata kadang kajing subah ko jor nakaliang kajong kajing sem te kumta nakaliang kajongi kumba kiwei baro le karpat nakaliang kajongi ringi karpat ya kibor ki bahalor ki dipek ni kam makin subha banle ya kabadai na kamenta ban penyo ya ka hok jong kene ka samla kablangat kum kene ka opot hukum juru ki bahin menta makidon pedeng kajing umdum kim sai ke ek belaja ke ba long ya khun go joki sathe te ngi karpat ba leng ba kajing sim khya jong sarkar ba ke bahing siam ru niyo ya kajing sai ka batikna ya ke belaja ke khun go jongki bat ngi karman kham ru leng ba jing sim khya jong sarkar ngi bor ke bahlor banane sakhmat kum kinai jingja kim dei banja su ya ki wei pat bat kum ki param samla ngi kerpat sesen yang sarkar bagan thaulat thalunti kumno banwanra ya kajing song sengan nam ta ki wei pak ki samla ikun samla jong adong than jongi ki balik pule sabar jong jella bakum juru khnang ba ki kimi ki khpa aba ki pha ya ki kun jugi pule sabar kindon kajing suk kamensim teng lai wer subhai phi baro ipai ba sa ka rally ka balong sibit na ka banta Mantang memeti kum kadak jeng susi hati hanong po de kublai sibun